ki khubor na ka shlem jong unong san Hima. Hakaway ka jingja ka basngosi kaway ka Samla ka Khlad no Hashen kat ba arngot ki vei pat ki bladon lang hakakali ka Mynsaw jur hadien bakakali ka bakila shong ka kumne Tynrah kaway ka Trok ka basange apo ka Trok Umsning bypass Hariboy district kat kom balayo jingtip kane ka laja ka por kumba khat RBJAA no phai sngi ha sngi tho ding ha ka ba kaway ka kali alto K10 ka badon yu number ML05P6559 Leit Tynrah kan san kaway ka Trok ka badang pedieng apo ka Trok Umsning bypass ayo jingtip ru bagane ka kali kadai ka badang thumu ban hiar shanong po na nong ba shlong kumbalayo jingtip katay ka Samla ka bala Khlad no ha katay ka jingja atip kerteng kum ka Jacqueline's emle na law so tun kat ba ki arngot ki wei pat ki bala Mynsaw ki kanthop ya ka lakamen shisha marwain na maulai maudat baki mag shimti lin ling do nong lait na ka shnong mauleng Hariboy district